Kini dengan durasyon Meghalaya bagi pilihan sobhai pi bero syakatuk bom tak janmet syaban pai syaki kubor kibamnya gini pecuai kimat kongsan. Kem ki pulit ke East KHASI Hills ya upulit home guard hadin basat priang ke video dawa pisa lakhang persyak ban pendon kambak laya ke bor ong Superintendent of Police. Kwa ka Sarkar Meghalaya banya trelang bat ke Assam halor ke jingjabo kal air habanihat. Dawa ka Congress ha Meghalaya ya ka jing pensisha halor ka jingja ha Gulgaon. Rakhi ka Assam ya ka mak bihu da ka jingthang ya kiskum kuba. Bat penpau Menteri Rangba Adu Kari Narendra Modi ya ka Pongal kum ka jing rakhi ha kaleng ka perthai halor ka Kolshor jong kinong Tamil. Ngin yakmi yaki kubor ki babnya nakajila. Ki pulit ke East KHASI Hills kila kem ya upulit treman snobha jong ka home guard hadin balami ke video bala sapriang keleng ha ka ba lakeno ba ula dawa pisa bat penting pensmit Superintendent of Police uba Vivek im ulayathu ba utai upulit ubala tip kerteng kum Uregan San Carlor ubadon hamadan ting traffic branch ula keno ba ula be ya kawe ka kali Assam ha uno opra arhajar arpusan bat dawa pisa ha ka baningkong ula dawa silak tingka syua banya penbet na ka benta ka khatsan hajar tingka ti kumta lapan ngat mukadma bat laweng no ya utai upulit na ka kam bat ka jing tokit ka babnya kadang ya chakmat ha ka baki pulit ki lapan skambiang ya ki mat trekam bat amsha ban penon kam bakla ya ki bor on YouTube by one Karan Wala XP by this name, and it was circulated on other social media platforms, wherein allegations of Shillong police was alleged to have threatened and extorting the occupants of a vehicle, and that a fine of 15,000 was taken from them. This video went viral yesterday, the 12th of January 2026, and following this video an inquiry was made and the following facts were ascertained. Following this inquiry, a sumoto case has been taken up by Maranting PS 8126 under the sections of 308(5), which pertains to extortion, 351 for intimidation, and 352 for abusive language of the Bharatiya Nyaya Samhita. And the home guard has been arrested today, and he has been removed from all duties in the district and shall be produced before court today. Nakadaw ka jingkiw ka jing sokya halor ka jing jabo jongkal air hakijaka badon ki karkhana habani hat ka Sarkar Meghalaya kala penmi ya kilat ki lenti bandon ka jing etrei bat jing akren lembat ka Assam khnang ban khmi bat te lakam ya ka jing jabo hasilenter ka khaput u chairman ka Meghalaya State Pollution Control Board u R Nena Malay ula ong baladep ban pha ya ka jing terwa ka Assam bat ya ka jubab udang yai ap ula pensyai ru bakat kum ka jinglom jingtip ka pen I ba ka jinglong jingman jongkal air habani hat ka don ha ka thup ka babiang ha ka ba ka air quality index ka long spa lai pho ka ba pen I ya ka jingba jongkal air habaya nujor bakal air ka ba minchwa. We have Meghalaya side, we have some industries, and same time Barnighat is a bordering area of Assam. That side also they have many industries. So maybe whatever the actions we take from Meghalaya side and the same kind of activities to be taken, action to be taken by the Assam side so that the pollution level can be mitigated in the bordering area. Of course the government side. Ki pulit jong ka East KHASI Hills ki layathu bakat kum ka jinglap ka pen I ba ubipul inghi ula klat no ha ka jinghap hi ha ka por ba udang yele kamen bat ki parlok jong u hanehu ha ka henriu terik menta ubnai u SP uba Vivek im ula ong ba u inghi ubala don ha pedeng ka jing syok khawiang ula hap hapo jong ka quarter basa ki nong trei bat ula don ha pedeng ka jing mensau ki pulit ki dang up ya ka kai pot postmortem khanang ban pentikna la ula klat na ka jinghap hi ne dei ba usha penyam ha ba Shai halor ki kai pot badang shan ki pulit ki laong bau inghi udai unong tray casual haka School of Technology Nehu. Ketua kes bipul
People in he disha udi ustaf jangka School of Technology jangka nihu dia hak tu si kumka jing toket dari mentai ni lab baki alias mobai ki palok chung ki palok chung ki beri staff nang tai nang nihu hi bad hak tu si hi kumangilayo kumba jing kumbalalap ang jing toket hi u kadan ka jing ur jung ban nak ta jing ur kadan ka jing sa tigi nang up sekai pat postmortem pot nang tai na nang kwa min shisha kalong kuno ta injury kalong homicide ne ka injury due to accident fall de kata ka statement buat ka report jok postmortem min habia baik ni compare Ka Meghalaya Congress kala dawa ya ka jing tokit ka balai luj halor ka jingja thombor ka bala ja ha ka shnong gulgaw ha West Garo Hills ka bala shim ya ka jing im jong udel seng em sangma ka working president ka Deborah Marak kala kenno ya ka sarkar jela bat ka bor Sinshar district halor ki jing slam ha ka an bat kala bu ka jing keli ya ki kendon an halor ka te ka jaka ti mau ka bayade bat ka te ka jingja bat kala kentu ban shim kia bat ha ka ju ka por ka Meghalaya bat ka Assam Pradesh Congress unit kila sedang ban lang ban kring ya kinong thep vote garo ki basa ha Assam ya kani ka buit trekam layak ren ha ka jingalang ka balaya lam da president ka Assam Congress Ugarov Gogoi. I strongly condemn the present government for this tragic incident and the complete failure of the administration to prevent such violence. This disturbing episode raises serious concern about whether the quarry involved was operating legally or illegally. This is a big question. This is a crucial question to demand immediate clarification from the government. UMP jong katura usaleng e sangma ula kentu ya ka jingdon kamban pen klan kirki ya ka jing pahara hasilentar ka kaput Indo Bangladesh jong ka Meghalaya da ka bamaham ba ka jingwan rung kerthep hapadeng ka jingede ka basniu hapadeng ki arliang mamla ka bu jingma ka bakraw ya ka jing shngan jong ka jela bat ka rihi brok away ula ong ba ya ka ni ka kamla ra sha ka sarkar padeng kentup ya umentri rang ba du da ka badawa ya ki jing khang persha bat ban rung shu ki sipai BSF hakaleng ki jaka banyada na kajingwan rung bean. It's a very serious it's a very serious for not only for the state of Meghalaya, for the northeast and for the for the country as a whole. Now when we are talking about the free flow of illegal activities within the border and the smuggling and all kinds of activities that is happening, and then we are entertaining and allowing these particular smugglers to come in and then go to and fro without any security. Okay, we have already talked about this particular border fencing, border strengthening the BSF, strengthening the all the other forces within the border area, and to give some kind of a development, to take at least stringent note regarding the border area, because unless and until we control the border area, nothing is going to help us. So I have already asked our Home Union Minister, even the Prime Minister also, to at least to come to the decision that they should make a solid and concrete wall, a border wall, where we can protect not only the illegal activities within the state, even the illegal immigrants from outside the state, outside the country also. Kahnyo trip Youth Council kalapan pau biang bagi projek lentirel hari lom KHASI bat jaintia kimla ban ya chakmat klem da don ki kendon an ki baklan kum ka inner line permit ban khanglat ya ka jingwan rung kerthep ki bar jela bat panyada na ka jingbun briu haba jubab ya ka jingkershan jong ka BJP bat ka Congress ya ka projek lentirel u president ka HYC u ba roy ko par sinrem ula ong ba ka kenhun kampersha ya ka roy ka par henry ula maham ba ki rel kitmar bat rel kit briu kila ban bu jingma lingba ka jingwan tuut ki briu ki banabar ka HYC kala kenturu ya ka sarkar jela bakan penmi mardor ya ka kaipot jong ka expert committee halor ka policy thungkam thungjam ha ka jela da ka bakhot ya ka nikamat ka bakongsan bat banjur ya ka jingdon kam banlong ka bakhuj bat ka basai.
The stand of HYC is very clear from the beginning. We cannot talk about railway connectivity in the state of in KHASI and Jante Hills region without a strong mechanism being put in place for the entry or for the to regulate the movement of people inside KHASI and Jante Hills. But for us, we know that goods train or passenger train, it is the same. Now also the state government or its machinery cannot stop people from entering the state of Meghalaya through by roads or by people come by sneaking into the state of Meghalaya using various mode of transportation. And if we allow train, then it may happen that these immigrants can come in bulk or in numbers. For us, protection of our community is of prime importance. We want to tell the government that we are not against development, we are not against connectivity, but our prime importance is that firstly and foremost that there should be a strong mechanism to protect or to regulate the movement of people inside the state, so that after that the government has instituted that expert committee. The expert committee has taken its time, it has already taken the various views and opinions of all the stakeholders, but sadly, as far as we are being informed now for the last 6 months, that report has been sitting idle with the government. We fail to understand as to what is there for the government not to make the report public, so that we all know what are the recommendations made by the expert committee, so that this tension also that is there between the two major communities or major tribes of the state, it will be solved once and for all. Ka East KHASI Hills Local Taxi Welfare Association kala persya ya karai jong ketanat Transport Department ban penlong kongsan ya ka jingbu ya ke tracking device haki kali kamai da ka bakdo ya ki jing jong kinongnya ha kaliang kapisa tingka. Balaya lam da Presiden uba Wandi Bog Jerwa ka association kala ya kendu ya commissioner ka transport u Ashish M Sangma Hashlong ban kentu man palat chwa ya mentana ka benta ki taxi bat ki boss bat ya ka ni ka scheme dei ban pentre kam chwa ya ka sarkar bat ki boss school kibor badai kmi kila pentikna ban palat chwa shipor ya ki taxi bat ki boss kamai ha ka ba ya ka ni kamat ansa ya kren biang da ka sarkar jela. Nakaliang jongi hi ni base ni lani ni stick ya kawai ka phang ka bangi la ya kan meeting menswa kolong ba nakaliang jongi hi ni ong ba ya ki kali ba kamai locally so la ki bazar bos ki local taxi kini ki ba kamai local ke kolong lain no kiwi ngingim tem no ni ong ba exam no so but ni ada lai jengmut hiru ni ong ba la kono ba de ban ni ko ban i to device do kono trekam yo se ulong bolong HSP kram sikui apa hagin gobon ki benta no tingi ong ba sedang suana ki kali government Unong tian bishar na kaliang ka sarkar jong ka district and sessions court clear riat habakren ha ka DD News Meghalaya hinin kasngi uba S pedang ulaong ba kakashiri kala kentaj ya ki jing pan jamin lupa jong ki nyongut ki bala sha keno halor ka jing sha peniap jong umilas khai ha ka arpusan terik unopra ha East Giant Hills hadin bala bishar penia ya ka mokodoma bat ya ka kaipod jong unong tokit ne u investigation officer ka ying bishar kala pengat ya ki nong sha keno pentup ya unong sen sha shnong ha ka jing sha set patok da ka bakdo ya ka jing le donbor jong ki ha ki kamrunar uweipat ubala sha keno udang petri ha ka baki pulit kidang persang ban kem ya u ulaong ba kani ka kam kadang don ha ka jing tokit bat banjur ba omdan manu ba halor ka an. And on my perusal of his CD and his detailed report, and also on the perusal of the court of his detailed report and his case diary, and also on my submission, wherein I strongly object to the anti-suit bail application of the accused persons, taking into account that the matter is very serious. And the court, on the said date itself, on the 9th of this month, had rejected the anticipatory bail application of the 7 accused persons, and they have been sent forthwith into custody.
is under UMLA kanongpo uba mineral bonds im haringkat kihe katanat Public Works Department lani PWD bat kihe pulit hinin kasingi kila jurip ya kibenta bakapnya jong kasurak nongpo umden man penbha ya kayat kayeng bat kajing shingan ha kisurok kani kajing jurip kala penlet jingmut ha ki jakayo ki babun brio dakaba penlet jingmut ha kabate lakam ya kajing kentur tu jaka harut surak bat man pentikna ya kajing ya lenti kababit kababiang na kaliang urang ba asnong ula pentikna ya ki jaka di jingde balabu kerpang na kabenta kinong di jingde kat ba ki bor penyat kilaong ba ki jingbu dak bakhat du hasurok nongpo umdan sonapur badang syudam an pendap no hapo ka artayo Ilayo alat ban lumia ke meeting agabede bat kajing pentrei ya surok nongpo umden kini gede we ni gimat ke bah khmat ma ko pai ba kami lenti bagi dia koloi kalau ngru agaju kupor kajing penkre am kesi ke meeting pengilas nang nang thi na po bagador barsno yo molong bador barsno mau jeng na ko ta ban penting kena ketika entrance ke karung jong ne surok nongpo umden kan long ka internet kinong song bukan kimde ban song surok ilai penbe bador barsno ha ka ba kindan ki jaka ba kerpang ki ba kidor barsno kin sa penbe na benta kinong song dukan kena makan umwit kinong let kinong wan kidon ki benta ki bala kamhe ka surok agi bani yo pan designate na benta jong itu kinong song dukan sabar jong surok pat sabar jong kanala bagi jeng kerpat ka jong ngai kinong song dukan akabede bat hanti ha yo maulong ban po mau jong mang tu bakin soba ban ai jeng trilang bat ka dor barsnong ilayo ban jurip ter ke surok du sumden jadi don rengkat ke dor barsnong dan nonglu nanta ke dor barsnong diwan rukuju penbej nak benta ke jing bej ki dukan bagi nomsong apa kalailan dan tu nak makan bej ki ke wan bat ke jing ya jong ne kam golong quite satisfactory ke jing don lang bat ki so jong ki brudi bat ki brusnong Ka Neutrap National Youth Front South East Sora Circle kala keno baka private security agency na Assam kala pendan kam bakla ya ka trading license jong ka KHADC ban pentre kam ha NIT Sora kaseng kala kam baya ka license la ai tang na ka benta ban tre hasnong light kor bat ka jing pendan kam ya ka shawe ka de ka kam le thok hadien ka jingalang bat UCEM ka KHADC uba Winston Tony Lingdo kaseng HNYF kala ong baka council kala pentikna ba anle AA lada la IT ki kot kisla kum ka jing pen shisha kaseng kala dawaru ban khot tender na ka benta ki kam contract apahara ha NIT ha ka ba kila dawa ban pentre ya ki kenhun apahara na rilum khasi kila pen pawru ha ka ju kapor ya ka jing kuslai jingmut ba ki don ki rangba snong ki ba shukam ya ki jaka bajele ki barjela ha ka ba ka KHADC kala kular ban pan jing pen shai na ki hima ba pher Tementang lapan ka jing pensai na UCM bat UCM ula batai syai yang iba kani kadai ka jing fraud hi jong kani ka agency jong kani ka nes ba kala pendan kam bakla ya kani ka trading license mari ya kani ka trading license la issue tang hang tei hapo like god ka bayar dei bat jong di jong sipai jong ki air force hang tei hapo like god tenre habaya dei bakani ka certificate pat kadai ka ba nilai keren syai menta nomor uang ba 8 don kam ya kani nomor yangi hangni uai daka kopi bat hangni kadon ka original tika ya kani ka benta kabut ba nakaliam CM ula pensyai ba kadi ka fraud ka balale daka ni ka agency bat mentang ila sim ya ka sim nilai yo ya ka jing ya keren bat ya ka jing menjur na UCM ru pangledon ya ka we ka jingmut ka ba ngingi haban sim kalenti kumnu ba ngin terminate no ya ka ni ka agency nak ti na po NIT bat lada kidon ki cai pendri ki agency khasi ki badai bakini ki SG ki security card ba apply ki nakalian jungi ngin sim ya kalenti ka ba nakalian kanet ka haban plebang ya katenda namar pangilatip syai ba ulale fraud lembang
Kadorba shnong golfling bat kaseng samla golfling dong maupun kila penpau ke jing sokya halor ke jing bamla ban maramat biang ya ke surak pala pensniu ha kapor basnai ki pipe jong katanat public health engineering kabala penthut ya ka lek kawan jong kinong shong shnong mentala lai benai lenter hadin bala lek jurep kadorba shnong kala ipor shiteo ya ki kontrak bakin maramat ya ke surang da ka bamaham ru ban ai ejahar persha lada amla ban pendap ya ka nikakam kinong penyat shnong kila kentu ya katanat KHASI bat ki kontrak ban pentrai mador ya kani kesurak hakaba katanat Public Works Department kala pensyai ba katanat PHE kadai ban shim ka jingkit clear ba ini ka jingti la dikti along ni jingti ba kila shui ni ki man repair man he ha ka kata syama ba nakaliang ka dorbar sinong rukat usin nila komplain nila kan so ba kin try kan kila wan ban shim permission kini ki kontraktor teman-teman kini phone ki mobile ki switch off ke mobile ru te nakaliang jungar ngala keren yu pludi ru to pludi wang bakam de ka kam ke jungi kan ni nakaliang pludi de kai ke kam posnong kini kita ina las king tu le ma te wang kam de ka kam jungi ba kan ni ka kam ram ju PhD la IT te ngala keren mi es berki engineer no PhD ru tengah so bakim kit khiar no noro bro te ni takada to nim keren ni ka jingtre ju ki nim keren bitang ko ke sim pila de te ka man mi nim keren ni taru nim tip ko man tamai ke pila de pilati pila pen mongi ka surak ini pila pendep yang maramat ka pulo ba beli kini jumpa maramat di ka beli don ki kena angi pe piem ki yeng ki marjan ang di so surak berit kata apa kan gini ki dong ni surak berit mata ada kani tengah ni mula la syak ni surak badan ini black topping ni alut lo tela syak ni komplain yo pludi nong beli ba por ki perkiti kini beli film komplain speech mata ladu surak ki ong ini jadi takada ma kerpat yu chief engineer ka PhD so bau noi kontraktor aku nur bahapo siteu di pendek ini dalam kita la dak pendek ke igam ka sakmat bakal le snong te kata ni pala ban batai mentang ni session meeting apo siteu ara kimla ban le ta snong pasti ka ni ka bor jong Kinong shong shnong jong ka shnong yap ha ka than khaput langpi ka bahap hapo ka nong man south imship kila penpau ka jing sokya halor ka jing sha ino ben labun postnam klem da don surak babha ka boarding lani ka umbam umdi ka bakhut ka jing bambiang ha ka jing penyaso bat ka jing bamla ban penyo kat kum ka ayom kinong shong shnong ki bahap ban shanya ha ka rep karyang bat ka bor jong ka sngi ha ka ba kila kno ru ba kila sha le ben ha ka por ba kila shabar uput Di kumta nakaliang kinong song shnong kila kentu ya ka sarkar jela bakan penbet no ya upur usam bat ban penbiang ya ki jingtai ba kongsan bat ka jing syakri na ka benta ka jing em jang kibrio Henry kita syok kita syabom hati kulir sam de na kamata ulu uput usam ngidap tang ka jing syab hadu kata-kata de ngisnudai ban dawai ka sarkar badai kmi ya ka kam tikide ka ban penbet no kloi kini baro ka bedai pat uput usam de kumjuru na kamata kaneka alenti ka sekin ha ba pi dal ki joki khmat ba ka sto jongi ka don ka jing sadin hadu kata-kata ini ki kali panrung panyai pediang kini ki surok ngim don ki surok ke babit ke babiang di ke surok hendau de kamlong sya kamtam ha ka bakit baba ikinang pang kini stom iba armet Ka Asia Society kan penlong ya katamasa when to drop peningkong hame ba ai resort umsning ha ka khatnyo trek ukala lingkot kum shi benta ban kentiu ya ka sap ka phong jong ki samla haba ai jingkran chekinong pathai khubor u artist manager u ba Mickey Paul Maulong ulaya thu ba ha kan ka program an penlong ya ka fashion show lembat ka jingwan shim benta jong ki model na keleng ka jela Meghalaya kinong rai ka jela kinong tem nong put kinong shan bat ka jing tem kerpang na ka DJ na Russia ka hana Kinong penyat kila pensyai bakan ni katamasa ka temu ban penpau ya ki jingduna jong ki rinsan Yakob na ka benta ki samla ki pedon ka sap kapong. Dan kapon ni suan ban ai kan ku tik kupon man ni khot ya we ada baro pai ba ban ai lam ka jing kersan ni marwa ka jing semu jong ni plong kan kon tak lap arja kan rio tadi kum simenta ban kan tiwi ki lokal tes ba kinyo ada platform ha in fact ya DJ hana shine badai na do Rusia haju ko pon kholai ga lokal artist nang ba kinyo mesin lang kinyo benda mentalang ata program ko bangi long dari situ jeng ga da Mentang ini pai ki kubor na ka than cha tai la mingi
Ulat ka Manipur, u Ajay Kumar Bhala, ula khot ban khanglat yaki kamrunar bala penbet renti, ban penklan ya kerukam penyaj yaki kaput Indo Myanmar, bat ban kentiu ya kajing senchar kajing teli ha ka imlang salang, bat kajing suk ban pentikna ya kajing songsuk, bat kajing kiu ka bane ha ka jelang. Ha ka jingkran ha ka North East Seminar halor kapang Resurgent Manipur Framework for Stability and Sustained Growth ha Imphal hinin kasngi ulat ulapan pau ya ka jingdon kam bakongsan jong ka Manipur ka jingla ban kentiu ha ka rap karyang ka kam jngok kai perthei ki jingyale kai bat ka jingdon kam ka bakraw ha ka puli puthi bat ka jingpun kupor ya ki samla. Manipur is a land of rich culture, exceptional talents and strategic importance. While recent events have posed challenges to social harmony and livelihood, the resilience demonstrated by people of Manipur has been exemplary. With the collective efforts of the government, security forces, civil society and community, Manipur is gradually moving towards stability. The theme Resurgent Manipur signifies not only recovery from the recent difficult circumstances, but also a renewed commitment to build stronger foundation for peace, unity and long-term development. Kadba kamak bihu kabala tipru kum kabugali bihu kadang penkut ya ka ayam ot kipat ba ki babuon ki layalum ha keleng ka Guwahati banyashim benta ha kani ka jingle anyam thangskum kaba. Kani ka jingle niam ka pen I ya ka jing songu na ka benta ka ayam ot bat ki jing duai na ka benta ka roi ka par ka ba pendap ya ka nongba da ka mensim le kmen bat ka jing ai tilun ki jing rakhe ki don ki jing khawai pat ba ka jing pen kre ya ki jing bam ten rai bat ka jing shim benta lang jong ki pat ba kentup ya Menteri Sarkar Uprashan Fukan na kalyang Menteri Rang Ba Duk Keri Narendra Modi ru ula ai khublai da ka ba pen pau ka jing kermen ba kan don ka jing suk ka jing kwat jing khya bat ka jing kemen ha ka ni ka sngi ka ba kerpang. Mentang ini pai syaki kubor na kelengkeri. Menteri Rang Ba Duk Keri Narendra Modi hine kasngi ula ai jingkren ha ka jing rakhi Pongal ha New Delhi ha ka ba ula ong ba ka te ka tamasa jong ka ayam od ka de ka jing rakhi ya ka kolshor bar ka pateng jong ki Tamil ha ka leng ka perthai ha ba ai khublei ha ka tin Tamil ula ong ba ka Pongal ka de ka dak jong ka jing songu ya ki nong rap ka mariang bat ka sngi bat ka pen iru ya ka jing eteli ha ka kolshor jong ka India ha po ka ek Bharat Shrestha Bharat da ka papen pau ya ka rap kum ubut lum jong ka jing im jong ki nong Tamil Menteri Rang Ba Do ula pen skambiang ya ka jing kula jong ka sarkar na ka benta ka bha kamiat jong ki nong rap karyang ka bane bat ka jingkit kle ya ka mariang da ka bakentu ya ki samla banyalam ya ka rukam rap ki bayade bat ka mariang. हमारे तमिल जीवन में पोंगल एक सुखद अनुभूति की तरह है। इसमें अन्नदाता की मेहनत, धरती और सूर्य के प्रति आभार का भाव है। साथ ही ये पर्व हमें प्रकृति, परिवार और समाज में संतुलन बनाने का रास्ता दिखाता है। मैं एक भारत श्रेष्ठ भारत की जिस भावना की बात करता हूं, उसे पोंगल जैसे पर्व और सशक्त बनाते हैं। Menteri Katanat Yadari Rajnath Singh minta kasngi ula ong baki riu shlur bla syong thai jong katanat shipai kide ki rishot jong kari kidak jong ka jing shlur bat ki telong jong ka jing ai min siem na ka benta ki pateng banwan haba ai jingkren ha ka jing rakhe jong ka Armed Forces Veterans Day ha New Delhi Rajnath ula ong baki ni ki shipai kila no sinyang met bat min siem ha ka ban kenteu bat yadaya kari ula banjor bakarong jong ka uniform bat ka jakat rei jong ki shipai kala ban kala henry ka min siem ka bashlur bat ka jing ai jing shakri jong ki kan yai ne shirata
साथियों, आप सभी केवल सर्विस से रिटायर हुए एक सैनिक मात्र नहीं हैं। आप हमारी राष्ट्रीय चेतना के जीवंत स्तंभ हैं। आप हमारे सामूहिक साहस के प्रतीक और हमारी भावी पीढ़ियों के आप प्रेरणा स्रोत हैं। 20 साल की उम्र के आसपास जब आप लोगों ने यह निर्णय लिया होगा कि आपको आर्म फोर्सेज में जाना है, तो आपने उस समय केवल एक पेशा नहीं चुना था, एक सैनिक के रूप में आपने एक संकल्प लिया था। एक वह संकल्प जहां व्यक्ति स्वयं को पूर्णतः राष्ट्र के लिए समर्पित कर देता। आपने वह व्रत निभाया जिसमें आपने स्वयं से ऊपर राष्ट्र को ही प्राथमिकता दी है। Mentang ini apa yang kubor nak keleng ke partai. U Presiden ke US Donald Trump hinin ke sengi ulaya wer ya kinong Iran banyai beteng ya ke jing ya ki jongki persya ya ke sarkar kala maham ya ki bakin mat ya ki jing e ka bakrau bat ong baka jing rap kala janpoi kani ke jing kren jong u kala long hadin baki la don hadu kumba ar hajar ngut ki balaklat ha Iran na ka daw ke jing ya ki bat daki hajar ngut ki la syakem na kaliang u Trump ula pensange no ya ke jing lang bat ki he ke Iran bat kala penkre ya ki bor shipai ke US State Department kala kentu ya kinong Amerika ban mi no mardor na Iran bakentup ya ki bayat lingba ke Turkey lani Armenia. All Iranian patriots keep protesting, take over your institutions if possible, and save the name of the killers and the abusers that are abusing you. You're being very badly abused. If the numbers are right now, I hear 5 different sets of numbers. I hear numbers, look, 1 death is too much. But I hear much lower numbers, and then I hear much higher numbers. But I say save their names because they'll pay a very big price. And I've canceled all meetings with the Iranian officials until... Mentang ini pe ya ke jinglong jingman ke sun benai ha keleng ki benta jong ke jela. Hatura ke jing kriat kalong 4 degree Celsius ba ke jing shit kalong 4 degree Celsius ke jing sem ka ha kalong san pokandai na ke spa. Haba pai pat hanong ba shilong ke jing kriat kalong 2 degree Celsius ba ke jing shit kalong 4 degree Celsius ke jing sem ka ha kalong san pokandai na ke spa. Kat ba ha jo wai pat ke jing kriat kalong 4 degree Celsius ba ke jing shit kalong 4 degree Celsius ke jing sem ka ha kalong san pokra na ke spa. Ka sun beneng kan rang hatura shilong ba jo wai. Syaban poi sya kabakut jong ketuk kubor ngini pe biang saisian yakimat pekongsan. Kem ki pulit ke East KHASI Hills ya upulit Home Guard hadian pasapriang ke video dawa pisa lakhang persyabat penot kambakla ya kabor ang Superintendent of Police. Kwa ke sarkar Meghalaya bania tray langbat ke Assam halor ke jingjabo kal air habani hat. Dawa ke Kongres ha Meghalaya ya ke jing pinshisha halor ke jingja ha Gulgaon. Rakhi ke Assam ya ke Mak Bihu da ke jing thang ya ki skum kuba. Bat benpau Menteri Rang Batu Keri Narendra Modi ya ke Pongal kum ke jing rakhi ha keleng ke Perthai halor ke Kolshor jong kinong Tamil. Te parlok atung ila poisha ka bakut jok thuk kubo jing menta ka janwit hadu bende shamya pila shai kisni kuble piparo.